Nga ainguh ïa U Blei ha kane ka sngi kaba mynta, kaba U Trai u la pynlah na ka bynta jong nga ha kane ka por ïa ka ban ïoh ban ïa sam ïa ka ktien ka jong U Blei ïa kane ka sngi, kane ka sngi kaba khraw, ka sngi jong ka jingmihpat ka jong U Jisu Khrist na ka jingïap. Bad kumta nga ai khublei na ka bynta jong phi iwei pa iwei, ki para bangeit, ki para Khristan kiba ju peit lem bad kane ka YouTube channel. Ba nga ngeit skhem U Blei un ïoh ban kyrkhu na ka bynta jong phi iwei pa iwei, ha kaba phi ïoh ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei ha kaba ïa sam ha kane ka por kaba mynta. Ngin ïoh ban ïa peit bad nga na ka ktien ka jong U Blei na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 11, ka ong kumne: Hynrei lada U Mynsiem jong uta uba la pynmihpat ïa U Jisu na kaba ïap u shong sah hapoh jong phi, uta uba la pynmihpat ïa U Khrist na kaba ïap u pynlong im ruh ïa ki met kiba ïap jong phi, da uta U Mynsiem jong uta uba sah hapoh jong phi. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba pynkynmaw ïa ngi ïa kane ka sngi, ka dei ka sngi jong ka jingmihpat, ka jingmihpat ka jong U Jisu na ka jingtep. Ngi la ïoh ban rakhe ïa ka Good Friday, ïa ka jingshah ïap ka jong U Jisu halor jong ka diengphna Kalbari, ban ïap na bynta ki pop jong nga, na bynta ki pop jong phi lang iwei pa iwei. Bad kane ka dei ka sngi, ka sngi kaba khraw, kaba U Jisu u la jop thiaw ïa ki bor jong ka pop, ïa ki bor jong ka jingïap. U la jop thiaw bad u la mihpat ha kane ka sngi. Bad kane ka sngi ka long ka sngi jong ka jingkmen ïa u bangeit bad ïa ka bangeit iwei pa iwei baroh, namar ba U Jisu u la jop ïa ki bor jong ka pop, ïa ki bor jong ka jingïap baroh. Ba ngi ainguh ïa U Blei, ba U Blei uba la ïeit ïa ngi haduh katta katta, uba la phah ïa une u Khun ba la kha marwei ban wan sha ka pyrthei, ban shah ïap halor jong ka diengphna Kalbari, ban siewspah na ka bynta ki pop jong nga bad na ka bynta ki pop jong phi lang iwei pa iwei, ban pynmihpat ïa U Jisu na kiba ïap. Ngi dang shu ïoh shen ban rakhe ïa ka Good Friday, ïa kata ka jingshah ïap ka jong U Jisu halor jong ka diengphna Kalbari. Ïa ka Good Friday ym lah ban pynïakhlad bad ka Easter. Bad kane ka Good Friday bad ka Easter ka ïaid lang ryngkat ryngkat. Ka ïaid lang ryngkat ryngkat. Bad ka jingïap U Jisu kan ym don ka dor lada ym shym la don ka jingmihpat. Ka jingïap U Jisu kam ym la don ka dor lada ym shym la don ka jingmihpat ka jong u. Ka jingmihpat kam ym la don ka dor lada ym shym la don ka jingpynmihsnam ka jong U Jisu halor jong ka diengphna Kalbari ban sait ïa ki pop ki jong ngi. Ban sait ïa ki pop jong ngi. Ka jingmihpat kan ym don ka dor lada ym shym la don ka jingpynmihsnam ka jong U Jisu halor ka diengphna ban sait ïa ki pop jong ngi. Bad dei na kata ka daw ba ka Easter, ba ka Good Friday, ba ka Easter ki ïaid lang ryngkat ryngkat, ki don ïa ka bor kaba khraw, ki don ïa ka iktiar kaba khraw, kaba U Jisu u shah ïap halor jong ka diengphna Kalbari. Ba hadien ba u shah ïap halor ka diengphna Kalbari ban bah ïa ki pop jong ngi, ban bah ïa ki ryngkang ki jong ngi, ban bah ïa kiei kiei baroh halor jong ka diengphna, la ka long ki jingpang, la ka long ki jingshitom. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Jisu u ong, lyngba ka jingshah ïap jong nga halor jong ka diengphna, ban ai ka jingpynim, ban ai ka jingsiewspah ïa u nongpop u bym don shuh ïa ka jingkyrmen, ban ai ka jingkyrmen. Bad u ong, lyngba ka jingshah ïap jong u halor ka diengphna, lyngba ka jingsnam jong u la pynkhiah noh ïa kiba pang, kiba shitom bad ïa kiba khrew baroh, ong ka ktien ka jong U Blei. Ba hadien ba la kit ïa kine kiei baroh halor jong ka diengphna Kalbari, ba la tep pat ïa u, bad ha ka sngi kaba lai U Jisu u la mihpat na ka jingtep. U la jop ïa ki bor jong ka pop, u la jop ïa ki bor jong ka jingïap baroh. Kumba ngi la pule ktien ka jong U Blei hangne, hynrei lada U Mynsiem jong uta uba la pynmihpat ïa U Jisu na kiba ïap u shong sah hapoh jong phi, uta uba la mihpat ïa U Khrist na kiba ïap un pynlong ruh ïa kata ka met kaba ïap jong phi da U Mynsiem jong u ba shong sah hapoh jong phi. Ka ktien jong U Blei ka ong hangne, hynrei lada U Mynsiem jong uta uba la pynmihpat ïa U Jisu na kiba ïap u shong sah hapoh jong phi, uta uba la pynmihpat ïa U Khrist na kiba ïap un pynlong im ruh ïa kita ki met kiba ïap ki jong phi. Kumba U Jisu u la mihpat, ïa U Jisu la pynmihpat da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ba la ong haba la tep ïa U Jisu, la khang da u mawkhang uba heh bha. Ïa kata ka jingtep ka jong U Jisu, ym dei tang ba la khang da u mawkhang, la ong ba kine ki rangbah lyngdoh, kine ki Pharisi ki la leit sha u Pilat ban ong, ko Kynrad, me kynmaw ne em ba U Jisu u la kren, u ong ba hadien jong ka jingïap jong u kan sa don ka jingmihpat. Bad kine ki Pharisi lane ki rangbah lyngdoh ki leit sha u kynrad jong u, sha u Pilat, ban ong, ko Pilat, to phah ba kin leit ban pynskhem ïa ka jingtep, ban pynskhem ïa une u mawkhang. Bad une u Pilat u la ong, lada don, phah ïa ki briew ki jong u ban leit ban pynskhem ïa une u maw, bad ban shon shap ïa une u maw, ban pynap ïa ki briew ba u Jisu un ym lah ban mihpat na ka jingtep. Bad kane ka jingleh jong kine ki rangbah lyngdoh, jong kine ki Pharisi, kam shym la don ka bor ha ki. Hynrei la ong, u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u la wan lyngba u angel ban pyntyllun noh ïa une u maw uba la khang ïa ka jingtep ka jong u Jisu, uba la shon shap lane ba la seal ïa ka jingtep ka jong u Jisu Khrist, ba un ym lah shuh ban mihpat na ka jingtep, na ka jingïap ka jong u. Bad nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, lehse phi don ha ka jingim ka jong phi, ki don ki pop ha ka jingim ka jong phi, ki don ki pop ki jong phi kiba phim lah shuh ban kyrter, ki don ki pop jong phi kiba phim lah shuh ba phin ong ba ngan lait na kane ka pop kaba la teh ïa nga, kaba u Soitan u la shon shap ïa ka jingim ka jong nga, ngam lah shuh ban lait, ngam lah shuh ban ïeng. U Soitan u la shon shap ïa ka jingim ka jong nga, u Soitan u la seal ïa ka dohnud ka jong nga. Phi ong ngam lah shuh ba ngan lait na kane ka pop. Ki pop kiba bun ha ka jingim ka jong phi. La long ka pop awria kaba la teh, kaba la khum ïa ka ïing ïa ka sem ka jong phi. La long ka pop klim kaba phi la klim ha ka jingim ka jong phi. La long ka pop kaba la shah teh ha ka jingbuaid ka talang, ha u drugs, ha u kynja bad kumta ter ter. Ki pop kiba bun kiba la teh ïa ka jingim ka jong phi. Phi ong ngam lah lait shuh, la bat une u maw. U maw ka thew ïa ka jinglong kaba kynjah doh, u maw u thew ïa ka jinglong kaba sniew ka jong u. U thew ïa ka jinglong kaba sniew ka jong u. Ka lei u maw u thew ka jinglong bymman. Uta u bymman uba khraw uba la teh noh ïa ka jingim ka jong phi. Uta u bymman uba khraw uba la wan ban pyntap noh ïa ka jingim ka jong phi, ba phim lah ban jop. Phi shah rem na ka por sha ka por, phi shah rem na kawei ka por sha kawei ka por ha ka jingim ka jong phi. Phim lah ban jop na kita kiei kiei kiba ïakynduh ha ka jingim ka jong phi, ha ka jingïaid lynti ka jong phi. Phi shah teh ha ki jingmlien kiba sniew, ha ka buaid ka talang, ha u biri, ha u sikret, kumta ter ter. Don kiba ong nga ngam lah ban lait namar ba la teh mraw ïa nga da u sikret, la plung mraw ïa nga. U Soitan u la shon shap ïa ka jingim ka jong phi ha kine ki kynjri jong ka pop, ha ki kynjri jong u Soitan. La shon shap ïa ka jingim jong phi. Lehse don ki ïing ki sem ha ka ïing ka jong phi kiba phim lah ban ïaleh. U Soitan u wan ban shon shap ïa ka ïing ka jong phi lyngba une u mawkhang, ban khang ïa ki khyrdop jong ka jingkhang ka jong phi, ha kaba phin shakri ïa U Blei. Phim lah ban shakri ïa U Trai, phim lah ban ïaid ban mane ïa U Trai, phim long laitluid ban shakri ïa U Trai. Ba ha kine ki sngi kiba mynta ngi lah ban ïohi ki don ki rangbah lyngdoh, ki don ki Pharisi ha kine ki sngi kiba mynta, ki ban khang ïa ka jinglaitluid ka jong U Jisu Khrist, ki ban khang ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ba nga kwah ban ong na ka bynta jong phi, duwai ïa U Blei, duwai ïa U Jisu. Ba U Blei un phah ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong phi, un pynshai ïa ki jingmut ki jingpyrkhat jong phi, un pynshai ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Lada don ki jingkhanglad, lada don kano kano ki ban khanglad ïa ka jingim ka jong phi, ki don ki mawkhang ki ban khang ïa ka jingim ka jong phi, duwai ïa U Blei ha kane ka por. Ba U Blei un phah ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Trai ban weng noh ïa ka shap ka jong u Soitan kaba la shon ïa ka jingim ka jong phi, kaba la shon ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Kane ka pop ha kine ki sngi, kane ka pop kaba shyrkhei ha kine ki sngi kaba mynta, ka pop kaba shyrkhei ki sngi, ka jingpang kaba shyrkhei kaba don ha kine ki sngi ha ki bangeit bad ha ki Khristan ha kine ki sngi kaba mynta, kaba u Soitan u la shon shap, u mawkhang uba khraw u ban khang ïa ka jingim ka jong ki ha kine ki sngi kaba mynta. La ki long ha ki nongshakri jong ki balang, la ki long ha kino kino ki bynta, u mawkhang uba khraw ban khang ïa ka jingim ki. Kata ka dei ka jingpang kaba la ong ïa phi, ka jingpang jong ka jingbishni, kaba ym lah ban pynkhiah, ka jingpang jong ka jingbishni. Ka jingbishni, ka jingbihuiñ ïa kiwei pat, ka jingkren sniew ïa kiwei pat. Ngi ha kine ki sngi ka jur ka jingpang jong ka jingbishni. Ban ong ïa phi, lada phin don kane ka mynsiem jong ka jingbishni, ka jingbihuiñ ïano ïano, la nga long nongïalap, la nga long nongïalap bakhraw katno katno, la nga long pastor ne rangbah balang tymmen basan, lada phi dang don ïa ka mynsiem jong ka jingbishni, ban ong ïa phi, wat khmih lynti ba phin ïoh ïa ka bneng. Wat khmih lynti ba phin ïoh ïa ka bneng. Lada phi dang don ïa ka mynsiem jong ka jingbishni ïa kiwei pat, Wat khmih lynti ba phi ong ba ngan ïoh leit sha ka hima ka jong U Blei, em. Lada ïa phi um shym, lada ïa phi U Mynsiem Bakhuid U Blei um shym la ïajaka ïa ka jingim ka jong phi. Ngi im ha ka ïa ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ngi im ha ka ïa jong ka jingaiei ka jong U Blei. Ba dei na U Jisu ruh la pynmihpat ïa U Jisu lyngba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. U la wan ban weng ïa une u mawkhang uba khang ïa ka jingtep ka jong U Jisu, ïa kaba la shon shap da kine ki Pharisi, da kine ki rangbah lyngdoh. Ba U Jisu un ym lah shuh ban mih na ka jingtep. Hynrei kine ki bor jong Soitan kin ym lah da lei lei ruh em. Kin ym lah da lei lei ruh em. Bad nga kwah ban ong ïa phi ruh ha kane ka sngi baroh kawei. Ngeit ba kane ka khubor Easter Sunday kan ai mynsiem ïa ka jingim ka jong phi. Da kaba phi peit sha U Jisu, da phi peit sha U Blei, phin khot ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Phin duwai ba phin khot ïa U Mynsiem Bakhuid. Ong ko Mynsiem Bakhuid, kumba me la pynmihpat ïa U Jisu na ka jingtep. Ba U Jisu u la ïap ïa ki, u la jop ïa ki bor jong ka jingtep, ïa ki bor jong ka pop. Ong nga ruh ha kane ka sngi ngan jop ïa ki bor jong ka jingeh ka jong nga. Kiba u Soitan u la wan ban shon shap ïa ka jingim ka jong nga. Kaba u Soitan u la wan ban sil ïa ka dohnud ka jong nga da ki mawkhang kiba ngam lah shuh ba ngan ïaid lane ba ngan shakri ïa U Blei. Ong naduh mynta ka sngi, ong ko Mynsiem Bakhuid, nga donkam ïa me ba men ïarap ïa nga, ba une u angel jong U Trai uba la wan lyngba U Mynsiem Bakhuid ban wan ban khlieh ïa une u maw uba la khang ïa ka jingtep. Ba u juh une u angel jong U Trai, ba u juh une u Mynsiem Bakhuid jong U Blei un wan ha phi ruh ha kane ka sngi, un pyllait ïa phi. Lada phi don kano kano ka jingeh ha ka jingim ka jong phi, lada phi don kano kano ka jingpang ha ka jingim ka jong phi, khot ïa U Jisu, khot ïa U Jisu, u angel U Trai, khot ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un wan ban hiar, un pyllait ïa ka jingim jong phi. Lada don kano kano ka pop kaba teh ïa phi, la ka long ka pop awria kaba la teh, ba la khum ïa ka ïing ïa ka sem ka jong phi, u kpa jong ka ïing jong phi u im ha ka pop awria, duwai ïa U Jisu ban wan u angel U Trai un kyndat noh ïa ka sil jong u Soitan kaba don ha ka dohnud u kpa jong phi, lane ka kmie jong phi, ne ka khun jong phi, ne u khun jong phi uba ïaid awria, un pyllait lyngba U Mynsiem Bakhuid jong U Trai. Lyngba U Mynsiem Bakhuid jong U Trai un leh ki kam ba, ban leh ki dak kylla. Lehse la shah teh ïa phi ka bun ki jingmlien basniew ha ka jingim ka jong phi, phim lah lait ban ngeit ba ha kane ka sngi. Duwai bad khot ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Trai. Khot ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Jisu. Kumba u Mynsiem Bakhuid jong U Jisu u la wan ban pyllait lyngba u angel jong u ïa U Jisu ban jop ïa ki bor jong ka jingïap, ba uta ruh uba la mihpat, uba la pynmihpat ïa U Khrist na kiba ïap, un pynlong im ruh ïa phi ïa kita ki met kiba ïap jong phi, ong ka ktien ka jong U Blei. Uta uba la pynmihpat ïa U Khrist na kiba ïap un pynlong im ruh ïa kita ki met kiba ïap jong phi da U Mynsiem jong u uba shong sah hapoh jong phi. Da U Mynsiem jong U Blei uba shong sah hapoh jong phi, uta keiñ un pyllait ïa phi, uta keiñ un ïarap ïa ka jingim ka jong phi, uta keiñ un ai bor ïa phi, uta keiñ un leh kiei kiei ba phylla, un leh kiei kiei ba khraw ha ka jingim ka jong phi. Ba nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, duwai ïa U Trai. Duwai ïa U Trai un pyllait lut ïa phi. Ki don ki mawkhang ha ka jingim ka jong phi. Ki don ki mawkhang kiba kah ïa ka jingim ka jong phi, kiba phim lah ban ïohi ïa ka bor ka jong U Blei, kiba phim lah ban ïohi ïa ka bor ka jong U Jisu, kiba phim lah ban ïohi ïa ki kam ba ka jong U Trai. Ki don ki mawkhang ïa ka ïing ka sem ka jong phi kiba khang, kiba wanrah ïa ka jingbym shong suk shong saiñ ïa ka ïing ka sem ka jong phi, kiba wanrah ïa ka jingbym sngewthuh jingmut ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Ki don ki mawkhang ka jong u Soitan kiba la khang, kiba la sil ïa ka ïing ka jong phi. Duwai ha kane ka sngi ba U Trai un hiar, U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un hiar ha kane ka sngi, un leh ki kam ba ïa ka ïing ka jong phi, un leh ki kam ba ïa ka family ka jong phi, un leh ki kam ba ki dak kylla ïa ka jingim ka jong phi shimet la shimet ha kane ka por ka mynta. Un leh ïa kiei kiei kiba don bor, bad un leh ïa kiei kiei kiba khraw bor ïa ka jingim ka jong phi. Lada phi ngeit, lada phi khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Jisu, khot ïa U Mynsiem Bakhuid, ngi im ha ka ïa jong ka jingaiei, ngi im ha ka ïa ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ka ïa ka jong U Kpa ka la leit noh, ka ïa ka jong U Jisu, ka ïa ka jong U Khun jong U Blei ka la leit noh. Mynta ngi im ha ka ïa jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un hiar hapdeng jong phi, un ïarap ïa phi, un ai bor ïa phi, un shon shap ïa ka dohnud ka jong phi, ba phin nang rhem ban shakri ïa U Trai, phin nang rhem ban leh ïa ka mon ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Ha ka jingim ka jong phi. Khot ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, duwai ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Uba U Jisu u la kular, u ong, nga ngan leit noh sha la U Kpa, ba ngan phah ïa u Mynsiem Bakhuid, un wan ha phi, un ai bor ïa phi, un pyntngen ïa phi. Oh, haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Une u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u wan ha phi, phin hapdeng jong ka jingsngewsih kthang, phin hapdeng ka jingjaw ummat, phin hapdeng ka jingdum ka jingmut jingpyrkhat. Khot ïa U Jisu, ong ko Jisu, phah ïa u Mynsiem Bakhuid jong me, un wan hiar ha ka ïing ka jong nga. U Mynsiem Bakhuid jong me un leh ki kam ba u leh dakla. Phin ïohmad ïa kata ka jingaiei ka jong U Blei. Phin ïohmad ïa ka bor jong u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Phin ïoh dih ïa ka um pawliew kaba la mih na une u mawsiang, u mawsiang u dei U Jisu Khrist u Khun jong U Blei, uba la shah ïap halor jong ka diengphna Kalbari, bad uba la mihpat ruh de. Bad phin ïoh dih ïa ka um na une u mawsiang, ka um ka bym sliang shuh lano lano ruh ha ka jingim ka jong phi, kaban pynkmen ïa ka jingim jong phi, kaban pynsuk ïa ka dohnud ka jong phi, ïa ka ïing ïa ka sem ka jong phi. Ba nga ngeit skhem ha kane ka por ruh, duwai ïa U Trai, un leh kiei kiei ba phylla, bad un leh kiei kiei ba khraw na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Ma nga kwah ha kane ka por ngan duwai kyrpang na ka bynta jong phi kiba la phi la ban peit lyngba kane ka YouTube channel. Phi don ha kane ka por, ngeit ba U Jisu un pyllait ïa phi. Phi don ha ki kamra thiah ki jong phi, ka phi thiah phi la peit kane ka khubor ha kane ka por. Nga ngeit skhem ba U Mynsiem U Blei u kren ïa ka jingim ka jong phi. U Mynsiem U Trai u ktah ïa phi, nga tip skhem ha kane ka por. Nga i phi don ha kamra thiah ka jong phi, phi thiah ha ka jingthiah ba phi peit ïa kane. Phi jaw ki mat, phi ïam ki mat, phi tuid ka mat ka jong phi. Phi don ha kamra ka jong phi ka phi shong, phi don hapdeng ka jingthiah pang, ngeit ba U Jisu un pynkhiah ïa ka jingpang ka jong phi. La ka long jingpang ha ka mynsiem kaba phim lah lait shuh, kaba phim lah lait shuh ïa ka jingim ka jong phi, la shon shap da u Soitan. Ba ha kane ka por ngan duwai ba U Mynsiem Bakhuid U Blei un hiar ïa phi ruh, un pyllait noh. La ka long jingpang pop, la ka long jingpang mynsiem, la ka long kano kano, ha kane ka por ngan duwai. Ngeit, ngeit, U Jisu un phah ïa u angel jong u bad ïa u Mynsiem Bakhuid jong u, un kyndat noh ïa une u mawkhang uba khang ïa ka dohnud ka jong phi, un pyllait lut ïa phi ha kane ka por. Un pyllait lut ïa phi ha kane ka por, ba phin i ïa ki kam ba ka U Trai kan jia ha ka jingim jong phi shimet, kan jia ha ka ïing ka sem ka jong phi, kan jia ha ka family ka jong phi. Ha kane ka por to ngan duwai, ha kane ka por to ngin duwai. Haleluya, long ba la kyrkhu Trai ïa ka kyrteng ka jong me ha kane ka por, Kynrad Jisu. Nga wan hajan jong me Kynrad Baba, nga duwai ha kane ka por na ka bynta kine ki mynsiem kiba kordor, A Blei, kiba la shahshkor ïa ka ktien ka jong me, A Blei jong, ha kane ka step. Ha kane ka por ki don shibun ki mynsiem kiba kordor Trai, ki don shibun ki mynsiem kiba kordor Trai, kiba don ha kane ka por Trai. Hooid, ki don kine kiba la ïohi ha kane ka por, A Blei, ki don hapdeng ka jingteh ka jingkhum ki jong u Soitan ïa ka jingim ka jong ki, ko Pa. Ki don ha ka kamra ka jong ki, ko Pa, ki pait, ki don, ki ïam ha kane ka por, Kynrad Jisu. Trai, nga duwai ïa u Mynsiem Bakhuid jong me un ïoh ban hiar ha kane ka por, un wan ban ktah Trai, ban maw noh ïa u mawkhang uba khang ïa ka dohnud ka jong ki ha kane ka por Trai. Pyllait lut da ka bor ka jong me. U Soitan un ym lah ban shon shap ïa ka dohnud ka jong ki. U Soitan un ym lah ban sil ïa ka dohnud ka jong ki, ko Pa. Hynrei u Mynsiem Bakhuid jong me un hiar bad angel jong me un ïarap ïa ka jingim ka jong ki, ko Trai. Don hapdeng jong ki kiba shah teh shah khum ha ki jingmlien kiba sniew. Don hapdeng jong ki kiba shah teh shah khum ha ka awria. Don hapdeng jong ki kiba shah teh shah khum ha ka jingbuaid ka tanglang. Trai Jisu, nga duwai, pyllait lut da ka bor ka jong me, pyllait lut da ka jingaiei ka jong me, ko Pa. Trai, nga da dum mok noh ïa kine ki mynsiem bymman kiba teh kiba khum, kiba khanglad ïa ka dohnud ka jong ki. Nga beh, nga dum mok ha ka kyrteng U Jisu Khrist u Nasareth, nga shap noh ïa kine ki por jingdum, ki kyntri jong ka pop kiba teh kiba khum ïa ki Trai. Ha ka kyrteng ka jong me, yn pyllait lut ïa ki da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me, Kynrad Jisu. Don hapdeng jong ki Trai kiba pang kiba shitom, A Blei, kiba shym la ïoh jingïarap, A Blei jong nga Jisu. Nga duwai Trai, kam pher ka jingpang kaba kumno ka na ka met ka jong ki. Trai Jisu bakordor, da ka jingjem snam ka jong me, ong la pynkhiah ïa ki, ko Trai. Ba nga ngeit skhem ba ka snam ka jong me kan ïoh ban sait noh ïa ki ha kane ka por, hangno ba ki don ha ki kamra thiah, la ki long ki hospital, la ki don hangno hangno, ko Pa. Hynrei nga duwai ba nga da beh noh, nga da dum mok noh ki jait jingpang kiba ha ka met jong ki ha ka kyrteng U Jisu Khrist u Nasareth. Nga hukum noh ïa ki por jingpang, ki por shitom, kin ym lah ban teh ban khum ïa ki. Nga ngeit skhem Trai, ha kane ka sngi baroh kawei me leh ki kam ba na ka bynta jong ki Trai. Kin ïa ka bor ka jong me, phah ïa u Mynsiem Bakhuid jong me Trai, phah ïa ka bor ka jong me. Leh ki kam ba, leh ki dakla. Nga duwai da ka jingngeit, nga pan da ka jingngeit ba ha ka kyrteng U Jisu Khrist u Nasareth, nga shap noh ïa ki por jong ka pop, ïa ki kyntri jong ka pop. Ko me Kynrad Jisu, me la mihpat na ka jingtep, ba ngi ruh ngin jop da ka bor ka jong me, bad ka bor jong ka jingaiei, bad u Mynsiem Bakhuid jong me. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me, mynta bad shibun bymjukut ruh. Amen.